Shubor nakaslem jong Ndsa Hima. Kakunhon ni lekai jong ka Pyndengrei SC but kakunhon ni lekai jong ka Mawlarshong SC ila poino siya kajingya Khaid da marshigol ha ka Sdang lani Plft ya ka lempung ni lekai football jong ka Super Division ya ka blatib rukum ka Ndsa Premier League Football Tournament arajar arpulai hadu arpusaw haba phai siya kani kajingya khun jogi artali ki kunhon ni lekai haba Sdang jong ka Super Division Kala long shisha ka jing lekai ka ba itanan bat ha ka jing shisha de ka Pyndengrei SC ka bala yo ban pinki ya ka jar bat ka gol ha ka minute ka ba pra lingbao Sylvester Thongni handai ha ka minute ka ba khan riu ka Mawlarshong SC kala yo ban pin phai ka la lingbao hopefulness wan yang lingba ka penalty ha ka tiga sngi play perda ya ka Super Division la ya don lang kinoket kam ka Ndsa ba kan top yu ba BS Carlor president ka Ndsa ba Gordon Marngar secretary ka Ndsa ba HD Lingdo secretary ka referee committee ba GJL Sangriang dekat ka football committee ba GCM ni secretary football committee ba kiwe laban kedaw hang ni ba ha ka Super Division ki dan kumba shipho tali ki kenhon ba ka jingel akai ha ka khan ria trek banai nai wing arajar apulai ha ka por khat ar la san min Sngi ka jingel akai kan long ha preng ka kli mauli YC persha ya ka Tirit FC kan ba ha ka por arbajin of high Sngi ka jingel akai kan long ha preng ka nong Pendeng SC bat CC persha ya ka Ti Saw Pengkelud SC